Yn sa blait noh ka kynhun lehnoh Hamas ïa ki nong Russia ba la rah bor naduh mynshem snem namar ka jingsmiej ïa u Vladimir Putin. Ka jinglong jingman mynta ha ki bynta jong ka Gaza Strip ka la kham wan dur biang malu mala. Namar ka jingbym don shuh ka jingïather kuli ba markylliang, khamtam na ka jingsangeh jong ki shipai ka ri Israel ban leit thwet ïa ki dkhot ka kynhun lehnoh Hamas. Kum ban shu pynkynmaw ba dang ha kine ki khyndiat taïew ba la leit, na ka liang ka kynhun lehnoh Hamas ka la tyrwa sangeh ïasiat noh bad ki shipai ka ri Israel, da kaba kular ruh ban ïa pyllait markylliang hapdeng jong ki ïa ki briew ba ka kynhun lehnoh Hamas ka la rah bor bad ka ri Israel kan pyllait ïa ki nong Palestine ba la shah set ha ki patok ka ri Israel. Kumta kitei ki ar kynhun ki la rai ban sangeh ïasiat noh shuwa lane ceasefire hapoh ki 42 sngi lynter. Bad yn sa nang ïashong pyrkhat shuh shuh hashwa ban kut katei ka por ba la bud. Katei ka rai ka long ban pynshisha bad ban ym don kano kano ka jingpynthut ha ka por ba kitei ki ar liang mamla kin ïa pyllait markylliang ïa ki briew na ka kti jong ki. Kum ka dak jong ka jingkular na ka liang ka ri Israel ka la pyllait haduh 183 ngut ki nong Palestine kiba la shah rai pynrem hapoh ka sorkar jong ka ri Israel. Bad don ruh napdeng jong kitei kiba la shah pyllait kiba la shah rai set patok shi jingim hapoh ka along jong ka ri Israel. Bad ruh de na ka liang ka kynhun lehnoh Hamas ka la pyllait ïa ki briew jong ka ri Israel, kynthup ruh de ïa ki briew kiba dei na kiwei pat ki ri, bad ruh de ïa ki shipai kynthei ka ri Israel ba katei ka seng lehnoh ka la rah bor ïa ki naduh u snem ba la dep. Katkum ka jingkam jong ki tnat syntiat bapher bapher ka ri Israel, ki dang don ruh sa ki katto katne ki briew ba dei na kiwei pat ki ri ka pyrthei ba ka kynhun lehnoh Hamas kam pat shym la pyllait satia haduh mynta na ka kti jong ki. Ngi kynmaw ruh ba tang hadien khyndiat sngi ba na ka liang Donald Trump uba dei u President ka ri Amerika u la kren shai sha katei ka kynhun seng lehnoh Hamas ba lada kam pyllait noh ïa baroh ki briew ba ka la rah bor na ka kti jong ka hashwa ka sngi ba ma u un sa bam smai, na ka liang katei ka kynhun lehnoh Hamas kan sa mad ïa ka snam jong ka jingïap kaba shyrkhei ha ka bor ki shipai jong ka ri Amerika. Dei ha kane ka taïew ba la dep ba la ïoh jingtip kaba shai bha ba dang don sa kumba ar ngut ki nong Russia kiba ka Hamas ka dang bat sah ha ka kti jong ki haduh mynta, kaba la pynlong ïa ka ri Russia ba kan byrthen da kaba tyngeh ïa ka seng lehnoh Hamas ba lada kim pyllait noh ïa kitei ki ar ngut ki nong Russia, ki Hamas kin sa mad da ka kam ha ka bor jong ka ri Russia. Hamar ba ïoh jingtip halor katei ka jingkren bad ka jingbyrthen da ki bor ka ri Russia, na ka liang ka seng lehnoh Hamas mynhynnin ka sngi hi ki la pyllait jingtip ba kin sa pyllait noh shuwa ïa uwei na pdeng jong kitei ki ar ngut. Kata yn pyllait noh shuwa ïa u Alexander Trufanov bad ïa u Maxim Kharkin yn sa pyllait ha ka sien kaba ar, kaba ym pat da tip shai bha lano yn pyllait. Hynrei kaba eh ïa ka kynhun lehnoh Hamas mynta ka long ba lada kam pynpoi ïing noh da kaba suk ïa baroh kitei ki ar ngut ki nong Russia, ka Hamas ka lah ban mad shuh shuh ïa ka jingshah ther kaba shyrkhei lada na ka liang u Putin un pyni syndon da ka kam ïa ki dkhot katei ka kynhun seng lehnoh Hamas.